Pa, nga dang shu dep pynthih mynta mynta te dang thik. Phi la dep na phi ruh. Ta phi leit bylla ne em kpa? Nga mut leit tang ba nga sa jaiñ hangtei harum, nga kynduh kmie jong Bak. Ka ong hangne ba ki ithuh ym kynmaw na ti jong Chuneng jong Sdung. Ba kumno kita? Kiti ba sah hangtei harum, kiti siat eh ki khun kiba heh kiba sdung ki ong hangne ba dang ïoh khyllung kumne ya. Hangne lada ka kmie kan ïoh dih da ka syrwa kjat dohkha. Khyllung sngaid plung tang nang pyrkhat. Lada dei ba nga ïoh leit khwai mynta ka sngi kan. Ïoh syrwa ti kjat dohkha. Tang ïoh dih phei ba khyllung tang ïa sdung mat duh bylla shi sngi ruh ne no ta. Oh, pleng ta ka daw mo. Dei ba ka dih syrwa kjat dohkha ka kmie ki sa sngaid ki sa sdung bha. Oh kan kmie ki ong kumta kan. Peit se ani ka jingïasdung ka sia ba shi ïing kti ka sdung ne ka wa 8 kilo ban jong ne 8 tylli. Tang ba kpa nga la ju ong naduh mynshuwa ïa phi. Kiar na ki lai ke. Ho kan kmie nga kynmaw bha ïa kiti ki lai ke kiba phi ong. Kaba nyngkong ka kep, kaba ar ka khalai, bad kaba lai ka kynthei. Ka kynthei lei ngam treh syndon. Kynthei kata. Kynthei lei ngam khuslai re. Kaban peit ïa ka dur jong phi. Ki ar tylli ki ke, kiba na khmat ka dei. Kaba lai, ka khwai. Oh, nga dang mut ba phi ong kiar na ka kynthei, nga leh kynthei ngam ju mlien hi ta. Mynshuwa phi la ong ong ba phi lah ïa nga ban ïa kti ka dohkha. Ban ong hei ïa ka khwai bad ka dohkha kan kmie. Ngam mon, ngam mon, shu ong ba nga kwah ba phin sngaid phin plung ma phi hei. Ta ka daw nga shim kane ka rai rangbah ba nga leit khwai hei. Khnang phin ïoh dih noh i syrwa kjat dohkha. To shu pynsong ïa nga dih cha kan kmie. Khnang ba ngan ïoh leit noh bad, ngan leit noh marwei hei, ngam leit bad noh bad noh ruh. Pynsong dih cha kan kmie. To to. Ki leit khreh te ki tiar khwai ngan sa pynsong cha ma nga. Sha jingtah pat uwei. Nai khuslai kmie ka jingtah namar katkum ka jingïathuh ki briew kan shu ba mut leit khwai nga mynta. Haba u ïa kit da ka 8 9 kilo. Sha te nga sa bam hi nga da i. Sngewkwah dei ba thang nga sa shu thang, dang kwah dei ba phon nga sa shu phon. Da shet kylla nga sa shu shet kylla. Nai pynshitom boi shu song tang ka cha suda tang ba leh kumne. Shibit sa shu adjust kein kumti por 5 shiteng 6 baje la kem dum bneng. Pynkhreh lypa jingshoh. La tip kaba duna eh ruh 5 kilo ngan wan kit beit. Ha kumne. Wat khuslai tang shu la dum ka bneng ngan sa pynkhreh lypa ki jingshoh. Sa leit suk mo kpa.